Khublei shibun ïa phi baroh. Ka jingpyntip namar kito kiba kwah ban leit pule BSc Nursing kaba dei jong ki military. Te ki la khot application namar ki khynnah kynthei, tang namar ki kynthei mo. Te ngan pule katkum kane, application are invited for female candidate. Te ki dei ban pass, ban qualify ïa ka NEET. Kynmaw ki dei ban qualify ïa ka NEET, la qualify ïa ka NEET. Te kin don sa ka computer based exam kaba pynïaid napoh ka military hi, Army Defense. La dep nangta kin don sa ka interview, kin don sa ka medical ruh, kin check na dong sha dong, ka don ka height ruh, physical standard test, kynmaw. Te kito kiba kwah, lada phi kwah ban thep ïa kane, kane kynmaw mo ki don beit shabar Meghalaya, kim don re hapoh Meghalaya. Te ki jaka kiba don, ki jaka pule kiba don, kan dei beit tang Pune, Kolkata, Mumbai, New Delhi, Lucknow and Bangalore. Te ïa kane ruh ka jingïoh ïa kane ka shong beit ha ka jingpass ïa ka medical test, katkum ka jingshim jong kine, lada phi pass mut ba phin ïoh ha kine ki center, phim lah re ban tip lypa shaei phin ïoh, phin ïoh sha Pune ne phin ïoh Kolkata, phim lah re ban tip lypa. Te hangne ki number of seats la dep ai lypa, 40, 30, 40, 30, 40, 40, 220. Te kane ruh ka dei tang namar ki khynnah kynthei. Lada phi kwah, te namar kane pat de mo, kynmaw mo, kin shim lyngba ka NEET score. Te kin peit shuwa ka first, kin shim lyngba ka NEET score, qualified, te ynda la dep hangto pynmih ïa ka list. Ynda la pynmih ïa ka list, kin khot ïa phi, phi hap leit shapoh Delhi mo, kane ka, phi hap leit shapoh Delhi katkum kane ka notice. Phi hap leit shapoh ka Delhi namar ka computer based test, kin ai ka computer based test, kaba dei namar ka general intelligence, general English, te ka don sa ka psychological assessment and interview. And choice of institution subject to medical fitness and vacancy at each college. Ta ka daw. Te lada phi kwah ban thep ïa kane hapoh kaba dei BSc Nursing jong ki military, ka mut ba phi hap ban leit shapoh Delhi na ka bynta ban pyndep ïa kine ki donkam baroh. Beit mo ki mandatory, phi dei ban don ïa ka NEET UG, conduct NTA, then lada phi kwah ban apply ïa kane, phi hap ban leit shapoh ka website joinindianarmy.nic.in. Tang namar ki khynnah kynthei. Te la phi leit hangto ka la don lypa ka notification hajrong, sa click hangto, baroh ka jingtip phi lah ban ïoh ïa kane ka PDF jong kane ruh ban batai bha, pule bha. Kiei ki eligibility criteria baroh kiba donkam namar kane. Bad da kynmaw ba ynda la ong appear for the screening process at base hospital Delhi Cantt on the given date if shortlisted to attend the same. Kan dei shapoh Delhi, lada phi kwah ban leit shabar, lane phi kwah ban leit namar ka BSc Nursing kaba dei jong military, te phi hap ban leit bad ka last date namar kane kan dei 10 tarik ban apply mo. Te apply online. Na ka bynta ki SC ST ka dei free, ym donkam bai registration. Phi apply online lyngba kane ka joinindianarmy.nic.in, nga sa buh hapoh description ruh. Te nang don por hi ar sngi. Te lada phi kwah ban apply, te phi lah ban apply, te ngin sa pynmih pat de ka list. Tang kiba la qualify ka NEET kiba lah ban apply mo. Te ynda la mih ka shortlisted pat de, phi sa leit pat de shapoh Delhi namar kitei ki computer based test bad namar ka fitness. Te kiei ki jingdonkam, te hangne female candidate who are unmarried, ki bym pat ïathoh, ki bym pat shongkurim, citizen, okay, date of birth, born between 1st October 1998 and 30 September 2006, both days inclusive. Te sa kynmaw between 1998 to 2006. Educational qualification, pass class 12 in first attempt tang ma. Kynmaw mo in first attempt. Ym dei re second attempt, two attempt. Te kham strict bha napoh shipai te mo. With physics, chemistry, biology and English with not less than 50%. Ka dei ban long with 50% above. Aggregate mo kata, mark as a regular student from a recognized board. Okay. Ka physical standard pat de, peit na ka bynta ki baroh open ka dei 152 centimeter. Hynrei namar ki candidate from hills and northeastern state will be accepted with a minimum height of 147. Ka jingjrong phi dei ban don beit 147 centimeters. An allowance for growth of 2 centimeter will be made for candidate below 18 years at the time of examination. Sa kynmaw ïa kata. Te sa pule bha ïa kine, te donkam SC ST katu la donkam, te lada don ka NCC ruh kan ïarap bha. If mo lada phi don mo, lada phi qualify, lei lada ym don ruh. Shortlisting candidate, te kynmaw, ynda la dep, kin sa katkum ka NEET score beit, kin pynmih katkum ka NEET score beit mo. The shortlisting of candidate will be done through NEET UG 2023 score. The reference number of the candidate who are shortlisted for screening process will be displayed at the website. Kin sa pyni hapoh website namar ki candidate. Te la dep nangtu pat de ki hap ban appear namar ka computer based test bad kane ka assessment lane bad interview namta ka medical examination baroh kan dei beit hapoh Delhi phi hap ban leit. Tang kiba kwah shisha ban thep kaba dei jong kane ka BSc Nursing jong ki military mo. Lada phi kwah shisha phi lah ban leit. Te ka mut ba all candidate will be required to produce original all document and in the admit card, time of screening process at BHDC. In case the candidate is not possession of original screening, lada phim don ki original certificate phin lah duh beit. Kan ma wai kata. Te hangtu baroh ki la da batai lypa ki jingdonkam, ka test of general intelligence, psychological assessment, medical examination, kin sa leh ïa kine ynda phi la leit. Te la dep nangtu kine ki dei jaka pule, admission to college, kumta ter ter, katkum kitu, how to apply, phi apply online, leit hapoh www.joinindianarmy.nic.in, pyndap ki detail baroh, ïa baroh, SC ST ym donkam ban accept mo, ne all candidate except SC ST will have to pay a sum of 200, mut ba lait noh ïa ki SC ST, mut baroh ki hap ban siew 200 tyngka, te mut ba namta ki SC ST, it is free. SC ST candidate have to upload the documentary proof, hap upload ïa ka SC ST certificate kan ban ïoh kata. Te nga tharai tang kitu hi phi hap ban sa pule bha ïa kane namta ki jingdonkam kam ne, te bad sa kynmaw ka last date ka dei 10 of July. Kaba phi nang don sa ar sngi namta ban apply, lada phi kwah ban apply. Ïa tang kine jingpyntip, khublei shibun.